Kumba la shah shet kylla u Samson ha khmat ka kynthei ka Delila, kaba la pynlong ïa u Samson haduh ka jingïap, kumta ruh mynta ka dei ka kynthei kaba la shet kylla ïa u El Mencho ban kyllon ïap ha ki kti jong ki shipai jong ka Mexico, kata lyngba ka tnat syntiat jong ka ri Amerika. Kumba la tip baroh ba u Samson u dei u briew ba khlaiñ bor ha kata ka por kaba mynshuwa, uba dei na Israel, uba la ïoh bor kyrpang na U Blei ban ïakhun ïa ki nong Palestine. Kumta ym don ba tip ba ka bor jong u ka don ha u shñiuh uba jrong. Hynrei dei tad hadien ba u la shah shet kylla ha ka kynthei ka Delila, kaba la ïoh lad ban ot noh ïa u shñiuh ba jrong jong u, haduh ba u la duh noh ïa ka bor bad kylla matlah, kaba la pynlong ïa u Samson ban poi shaduh ka jingshah pynïap. Bad kane ka khana jong u Samson bad ka Delila ka la jia ruh mynta thik ïa u El Mencho, uba dei u snar nongkhaïi drugs ba satar tam jong ka pyrthei jong ka Mexico, uba la shah pynïap ha ki shipai jong ka Mexico tang na ka daw ka samla kaba u la pynlut por haduh 24 kynta bad ka. U Nemesio Oseguera, Mexican drugs lord, u nongkhaïi drugs ba satar tam ha ka pyrthei na Mexico, u la shah pynïap noh ha ki shipai jong ka Mexico ha ka sngi U Blei 22 tarik February 2026. Bad u Nemesio uba la tip da ka kyrteng El Mencho, uba dei ruh u leader, u nongïalam ka CJNG cartel, ka kynhun ki kang ba shyrkhei tam ha Jalisco, ha kaba ka Amerika ruh ka la thwet la slem bah, bad ka la tyrwa buskit ruh 15 million dollar lada don kiba ai jingtip ïa ka ïaid ka ïeng ka jong u. Katkum ki khubor, ka Mexico la ong ba u El Mencho u la pynlut por haduh 24 kynta bad kawei ka kynthei kaba dei ruh kaba khatra ha ki kam kynthei shynrang, kaba la tip kyrteng da ka Maria Julissa. Kumta hapoh ka 24 kynta ba kane ka kynthei ka don lang bad u El Mencho, dei hangta ba ka tnat syntiat ka la lap ksai ïa ka jaka shong jong u El Mencho. Bad ki khubor ki la ong ruh ba ka Maria Julissa ka la ai jingtip sha ka tnat syntiat. Kumta hapoh ka 24 kynta hadien ba ka Maria Julissa ka la ïakhlad noh bad u El Mencho, ki shipai jong ka Mexico ki la khyrwit bad khynra kyndit ïa ka jaka sah kaba la pynlong ïa u El Mencho ban kyllon ïap noh ha ka kti jong ki shipai National Guard jong ka Mexico. Kata katba ki dang ïalam sha nongbah jong ka Mexico, kaba dei ruh artat kaba kut ka jingim jong u El Mencho. 25 ngut ki shipai National Guard jong ka Mexico kiba la kyllon ïap lang ha kane ka jingïaleh ka jingïakhun bad ka kynhun cartel jong u El Mencho, kaba la pynlong ruh ka thma kaba jur da ka jingkhih bitar jong ka kynhun cartel CJNG. Bad ki khubor ki la ong ba ki shipai jong ka Mexico ki la ïatrei lang ruh bad ka tnat syntiat jong ka Amerika, katba ym don ki shipai Amerika kiba la don lang lane don bynta ha ka por pynlim ïa u El Mencho. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka khana, sngewbha wat klet ban like ïa ka video kum ka jingkyrshan ka jong phi. Khublei shibun.